Haba pabiang sigi benta jong kubor, ka jingtmu jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited ban penmi saya ka wei ka project penmi boarding electric hakani ka jala le asi ka la ban Pulom no. Namar ka jing jor ka jing Pyrshah na ki pa Nongshong Shnong. Ya ka ni la ban ong hadien ka jing mi jong ki pa ba ban Pyrshah iki atli ki rensan pen sngo pa ba halor ka ni ka project. Nado kasnam arhajar khatar ka Meghalaya Energy Corporation Limited kalatmu ban penmi sakawai ka project penmi boarding hagani ka jilla ya ka belatip kum ka Umngot hydroelectric project hendrai hagani kasnam kam shimlo urlong menta kasnam arhajar afway ka MEECL kalatmu ban Pyrshah ban penurlong ya ka project haga bal penlong ru ikirensan ban yo sngowi ka surupat ba halor ka project ban penurlong ya kania hak bandan ya kawa Umngot ka bapenya klat ya ka district East Khasi Hills bat ka West Janti Hills kumtal hak ban penlong arteli gerensan ban ya sngowi ka sur jongki arliang ya ke environmental public hearing ke beningkong la penlong hak district East Khasi Hills hak ka pratarik uyayong arhajar arpuway hak Shnong siang kenai hendrai wala kejeng penbit penbiang na kebenta kene kejeng yalang kalayat bet penban ki Bo district jong East Khasi Hills kem shimlala ban Pyrshah kene kejaka namar ki patba jong ki pratli ki Shnong karat linching nadu shteng lenti hak Shnong mensang kilakhang ke surok da ka belum patba ban Pyrshah kene ke project wala na kaliang ki magistrate kila Pyrshah ban pensngutu ki patba bakila ban Pyrshah ndrai ki banwan hak rensan balapan krek ban sngap ya kadau jong kejeng Pyrshah ndrai ki patba kem shimla sngap satya yang bet jalor konong rem ban Pyrshah kene ke project daga papen pau balada pentrai kam yaka kinsa do ulut igi jaka rep jongki ki bagil imja nadu gilong shwa man shwa Marni ya Pyrshah ni nama babale mitir ya bangi dua ya keren kok hiding ya ini kira kita Shnong ni nyemtip tu bai bawan ke beli nyemtip dah supena ben keliang dah itu Shnong ngira bangti adu ukba usensar usok nang ta dege shu is ing ki juhur kita kedai kiba hang ni lut ngira ngila ban rap lut barok long kedo keno kamar nu ujing thung bagi thung ulong lut beteng ne maka jaga kalong kham seso la long kum kari boy kan jaga chung ni kemut ki beriu jingi mata ki im benang ni mo ngi don hang ni banyak Pyrshah ka dau ka tenrai hang ni kalong ba ki beriu chugi kede ki ba im nakarap batang na kede be karut chwa Umngot barok saw ayom ni telun baik dai hang ni terada ka ngiladu no ikane kemut ngim don lat chu kan ko mai pat kini ki beriu ki bom nang yo au bi seno pat kin dai kata kede ke perkat tos nang ta sagawai ki babun ki jingkali ki ba ngi kali na ki officer ka por ka ngi kendu kumni ki khot meeting ngi lai ata ki bangi phawan cha Shnong ki wan ngi kali ngim chu yo ching sai kata ru ka pen lengo hadu kata bat kami ka bagi yang hang ni kalong namar ba kumba kala pau ka public hearing menshwa yang khnai ara char khat ar upat ba open pau ka jing Pyrshah ha ka public hearing te ngina perkhat ba habala Pyrshah kala akut ngila suk mensim te ngi perkhat hendai ngi lengo ba hap pedang ki dikis nam ara char khat ar ka yai peteng penban tersiter kumni kawan peman ka public hearing tengi sngo ba padong balai Pyrshah biang ka public hearing tengi sngo ba kam don simut ka ching tho ngi la ai man bagi khot meeting ngi pen pau bai bagi Pyrshah ya kren kumnir ngi Pyrshah ching tho ngi ai bagi Pyrshah kam sange tengi sngo ba tengi la public hearing kam don simut hi dari kita kadau bangi yang hang ni ngi ong ba ngin pen pau bai hang ni bangi Pyrshah ya la chongka hok la chong hadin kejeng ekran bat ba Pyrshah kene ke project penmi boarding layor u banyak keren bat ki kenhuan ki bakerchan kene ke project ki balapan pau la kejong kejeng sngo bat kadau jong kejeng kersan joki bat ki lapan ram ru iki kenhuan ki balakang lenti ki Bo district gowan penlong ya kene kejeng yalang
te daga mensim ke jing siukhia la kam slem na du meneng la don hakane ke jaka ngiyo ya ke jing tip bagadon kata ke jing blok ya ke surok na kamenta ki officer nagi department ki bedai ban pendep ya kene ke hearing hakane ke sengi bat hakane ke jaka kepala bu kila syak blok lentino hari te ki jaka ki badan station neng te kene ke ke ba kum ki pararang ba Shnong ki badan sikene ka thai nidap daga jing sukhia ka ba khrau haba daga jing sukhia ngi kwa ban yadon hakane ka jaka ka bala penbek ban pelong ya kene ka public hearing bangin pen sngo ya ka jing sngo ka bangi don ya kita ki jing ki bangin ya kendu haga jing de bat ka jing penyai ya kene ka project umon bat habangi ong ka public hearing ngi de ban don kata ka jing sngo lai lui ban pen sngo ya kana jing sngo ka bangi don kam syamut ba kani ke public hearing ke bala pembej kani ke jaka ban syak blok no iya kata ke surok ka ba kibriu ki bede bendon hang ni nagi department bakin poy kani ke jaka bala bu ban khang lenti no yaki nagaliang jonga nga condemn bat nga penrem je kani ke jingle jong kita kibriu ki beydan menta hak ban blok yang nuk surok ho oi ngamdon kono kadaw ban kenthok yaki nama ba ngamtip ya kata ke jing sio ko jong ki hakano korkom ka ba kimla ban yadon hakane ke jaka kamde ke jaka hakate ke jaka kepala blok yo surok ban penbej yak public hearing ka jaka kepala penbej ban pelong ya ke public hearing ka dei be hakane hapok ka Shnong siang khnai te kandan jingmut ayu ban lek blok ya kata ke surok ladang idon kono ka jingsno ladang idon kata ka jingsno Pyrshah hooi idon ya kata ka hok ka ba kila ban pensno hakane ke jaka kepala penbej kerpang nagaliang ka department ha kasngi ka bobot pat kata ha khandai trik uyayong hajar arpuwe la penlong yak environmental public hearing kabaar nagabentak Umngot hydroelectric project jong MEECL sa ha district West Janta Hills ha Shnong mo sakhi hagnilelei haswa kapor balabu ban sedang ya kejingelang kipat ba kambon kisang balang bat na kadarang ilaka nadu dang kam step kila poish kene ke jaka ban Pyrshah ya kene ke project penmi boarding daga bapen pau ke nongrem ba kene kan ketajur ke mariang kam tam ya kawa Umngot kabala pau nam hakeleng ke perthai ya kene ke jing Pyrshah akan ke singi lawan ban kersan ru digi kenhuan ki batrei na ke benta banyada ya ke mariang namar kikun semla kamtam mentag por kipor bahiran kikam kijam kikun semla jong kene kataing katno nadu doki hadu nasnong pedeng hadu darang kilemba kikuang bat kuwe kisnong kikna semla ki im kiok kamai sepok kene kawa lengba kene ki terus department bat naklen kinong rep ki badon sepok kene kataing ru ada ki denno e kene ku ke jingdu kalong ke bakra hadu kata dae ki ngindi dae ngin tong umbam undi dae ngin ra e kene ki umbam umdi sepok ki beri tempe ki jongi ni nakleng jing keseng ni Pyrshah jur halor kene ke benta ni dalele rong enom alat pakan ayo kin den ni kene ka wa mot ban ngi kwa man ai ka mesei sya sarkar sobawan nom penbik syu upai ya upai ba halor kita gi development ngilayo i gi development gi belaja lang ba nepco project haka fast agreement gi mud ban ong wat ya ka all age pension scheme ru kan siu ka nepco henry nang ta ya ki kitu gi Shnong gi ba chakta haka nepco en sa yo lai free henry en biang gi school gi college gi hostel ti ki ambulan se e gi scheme gi belaja phile inspect ma phi safai spo yuksi henry ka ju ka topik kan saja haga ne ka than gi jongi tenga kerpat horkit hordang kamtam ye gitu gi breu gi bakersan shwa ba pin kersan perkhat arsin yo le se piditat lane tiu ti liulep ya lagi jong gi khun gi ti jong pi haga pateng ga ban sawan kata ga dei ga mase ga bakler nang leng jong ga seng ni ai gi jing kersan ya ga la ka darang tingiwan hang ni mantagas ni ngila sim da karai hakpo ka komci jong ga elaka bat kumjur borok ki mak Shnong regat bat ngi kiseng balang ngi kersan ya ka rai jong ga elaka ban wan hang ni ban Pyrshah jadi jing chmo jong sarkar ban dam yang ni ko wa Umngot ma pitip sai ba ka wa Umngot ka dei ka senam ka jongi ni nadu ka dauki umdei tangi darang elaka ba yo jing to ning tu umdei tangi darang ka dauki ki Shnong pedeng henrei manta wat ka umkoi ka nombore
bat kumjur ke kudeng rem, bat kumjur ke padu, bat ki wei pat ki pro semlai dan ki wei pat ki Shnong bomdei ka spot jong tourist spot ki yok kamai. Dak bakin long ki driver, dak bakin long hagi babun ki lain. Mo, te menta ni im jana gani ka kamai jongi hagai dei bat ka tourism. Ngayeng ne ban Pyrshah nama tabandam yang dikawa Umngot namar ladak je bakindam yang dikawa Umngot kemun kanam bat kaburam jang kawa Umngot amdei tang naka ilaka darang mereka nam jang kari kasih berok kawai bat ri mekhalia jongi kasaduk kasadam no namar kawa Umngot kedai kababat nam habarok kawai kaperthai kumapitip syahing amdon kaman batai bagani kathan Shnong pedeng darang dauki umsim latip habarok kawai kaperthai kum gitu ka favorite destination tourism destination jong ka state wat ka state jongi ru ka promote eki kum ka kawai niki destination baki beri ki diban wan bahasa kini ki jaka ti ngawan ni da ka jing songkhia habang ayo sno bagan don ka jing thu ban snai ka dam sani saneng ti syaban wan hung ni ru ngala ale khendiat ka research hadu kan kan kata ngamdeu expert mengalap hi ki jing tho ba sisin hi bawan ka dam kadon ka jing kata saneng jong ka wa ru kadon syarum jong ka wa ru kadon tengah yang ni ngalong concern nam ta kini ki activities ki belajar kan ni silunter jong ni ka wa Umngot nadu padu nadu darang nadu Shnong pedeng ngalong hadu dauki ngalong songkhia nomor ba mangau bela tre kan ni ka kam tourism mentala sipusnem ngatip syai katno ka tourism ka aikam ka ijam ka aikhaw gini ki brio ka jing songkhia jong ka long ba hakwe ka sngi yo ba kan ni ka dam kawan kini ki brio kindu kam kindu jam kindu khaw kajing keli kalau manu ban ai khau iki ngasung thu kadam kadon kam ti habrok ka berthai ki snadam ndai ngasung ba ka sarkar kade ban i kerpang ko Umngot kumto nomor ba kuman ban ong ni kadon ka list ka ba ka ka travel site ka ai ko Umngot kade ka jing khu jong ka wa Umngot kade ka ba arah ka berthai ti hajing sia kum ka sarkar kum ka MCECL ki diban sim ka kum ka pride na ka jing sarong jong ka state jongi bangidon kum ka ni ka asset hapo ka state jongi ti menta ngala ban compare ya ka jing khu jong ka wa Umngot le si kum ka jing king jri la da village maj no ya ka jing king jri phi maj no ya la ka jong ka asset la jong ti kan mot yu kata ka jing persiang jong ka sarkar menta ban ya penpena keleng-keleng wan sa kajela jengi pindon ko jing jiri don uslap suara don ke jingkhu jeng wa Umngot ndrei ha ko por hi maj no ekani ka aset la jong ke wala ki babon hakani ka singi lapan paw ke jing Pyrshah alor kana ka project penmi boarding ndrei ki laikur ki ba kambon ki jaka ki dei ki jong kini ki laikur ban syak ta kana ka project ki lapan rem halor kana ka jingwan Pyrshah ki sang balang ban nagi wei di ki Shnong ban nak liang joki ki lapan pawru bagi ai ka jing menjur halor kana ka project kentup ru ya ka Shnong mosakhya Nagaliang jongi kom gerai imbi ngilalum juga komiti kejing yalang bad hagana kejing yalang da kuwai kejing mod ngilarai kumne ba ngin pediang ngin menjur yagane project halor ki tu kat tu kane ki kendon ki bangilabu nagi jing tho ngim Pyrshah yagane bad ke bang kerpan ba nagaliang ke sarkar nagaliang jongi gerai sing tu ko long gerai ke ba pe khamtam ki khlau ki patam ke ba pinjai ke besar ndai nagaliang jongi gerai ong ba kan sing ba ban pediang halor itu ki kendon ki ba ngila somit nang ba nagaliang jongi gerai kan amdon ke jing du nong ke ba krau na ke menta ke jingwan jong project to halor jong ngi kum ka laikur ngi layarai mo long ba ke meeting bang ilalong ha ka arpunya uterik bangi pediang sing bahaya kani ka project Umngot ka bade ha ka jaka ka jongi ki laikur ho oi sisya na do usnem arahjar khatar ka public hearing ka lawan hang ne ha Shnong mau sok khia ngi ka laikur ngi la pediang sing bahaya ka taru ngi pniat ka laikur ha ka por bat ka wei ka long ka basngeu phla e yang ngi kum ka kur ha ka ni pat ka public hearing menta ka sngi ki klem ai jing tip mo sing ngi laikur ki balang ki trai jaka te wat la kataru ngi klem Pyrshah ya kata ka Umngot project bakan wan ngi pediang sing bhai kata ngi pediang he kani public hearing ne halor kani ka project tengi kersan sibun kum ka Shnong namar kanwan rai sibun ki jing mentoy pok Shnong ka thau
naduk ka yok ka kot haduk ka surok kelenti mo kenang ban penkiu ya ka yok ka kot jongki Nongshong Shnong borok te ki babon he kum ki jingtrei kontrak kum ki jingtrei sorkar kenang bagi Nongshong Shnong kin yok bentah Namar hagani ga thain hagani ga dong ke Shnong jongi bat ki raj ki sengkur ki leya kubur lang ma ki leya pediang ya gani ga project te kumjo ya gani ga public hearing tengin poi berkat baga kendong kumne ma te nga persajur naga benta ga ilka darang ke ban yuroj naga benta ga hok ke genti jongi